Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki pajba jong snong maulan ka bahap apo ka mau kan ro constituency ha ka pratrik uno pra arajar arpho ki la yo ji kai bat sha pensu tho janai halor ki an ki bai dei ba ka poksu ak ka shongkha khna ka jingko jingkhya jong ka kemi bat ikhlung bat kumju ru halor ka jingeta na ka jingsa priang jong pnyang jingpang covid khat khandai ha kini ki jing penchai pajba lai shim bentalang da ka deputy superintendent of police jong ka women and children cell jong ka Madarunting outpost ka kong S Nong Dhar ka Dr. CM ka papai ka mau kan ro PHC ka kong L Prida Kshar ka balong kum ka ENM in charge jong ka sub center Maulan nakaliang juki patba nong shong kilawani shimenta pura banyo sngo ya kini jing aji kai bat kijing persutho na kini ki he officer jong kitna trikam per ka sarkar jilla hadin gini jing lang ki patba kila shimru ikarai ban buat renti ya ki kendon jong katnat ka koi ka khya ha ka bai dei bat ka pun ka kha ka jing ai injection ki khanlong ban nakaliang jong sodar snong ka Maulan uba maron shooting ula IT haki asha bat haki anganwadi bakin ai ka kai phot ya kinu gi bale persha ya kini ki jing pisai pat ba bala aji kai ha kini kasngi hospital kampur ba ong shadu shason ka sub center jong phi du kala dei ka hospital bagi ong institutional delivery ka PHC du kala dei ka hospital let's tang la da don ki case ki bangi ngim la shu na sub center is nurse ilapun ni ong pha sa PHC da ngim la shu sa PHC ila pha ka cheshilo Hey, kena senang ki badang red kerja kimpat kuat kejing mutin pekat kimpat nang mensumar pangela biru di selu kin sumar sei kita dau ke sami ki anji banung syak kumbot di kena red bagini wa ban em yang kejing long kena de ke pukut pasubah di nalon nang ta pade sakajing iu sagaba kumbakini sane sari duni ka kambuna sabari ban kai di kena aru kataru kede ka angaba pencitom jurha hadir pada ban pentrai ki kena ki bahapok kat samsnam wat ke batrai kini ki batrai belayen ki batrai ki dukan sya ru kata ru kinsya pencitom ki ba pentrai ki na ta kadang ye ki kena bahapok kat samsnam pimla ban pentrai kino ki rekam jing pentrai kot ki jing pentrai ki long persya ga jing kot jing khya jong ki te pimla ban long ban lebu ban le pentrai ki kena ha ki dukan sya ne ha yeng beriau ne ki syoma ki kinu ki jak ki pentrai halon ka samsnam la sya kapok ka samsnam sya te kum ki me ki pagi nong sumaru kim de ban ban long ban ban abandan long ban numri num sumar kataru kalong dakawai ka